Ka Nyodrem National Youth Front HNYF East Khasi Hills hakash pautri ujliu arazar arpuar kala kam badaki klur tingka khajana kala light a nakat hot team tang namar baka sales tax kam shimkhia hakari kasngi ke HNYF hapo ka jingalam u general secretary uba dalang nongbri kala pelong ya ka jingkhanrai ki dukan hot team hakat hain gari khana bar kala kam bakala lab badan ki dukan kiba kham license Uloong rubaka seng kanang yai khenra ya kiba penyat bean bat ka Commissioner of Taxes ka Deben Shimkhia ya ka jing ujor namar ba kiba penyat kide kibar jala. Haka phase 1 ka bangila khenrani kiba buni kidukan 90% 99% kimdon ki kot isla. Remta kani ka second phase operation jungi niya I badon kibala lej ban renew kini ki kot isla. Badon ru kiba nakaliang ka Commissioner of Tax kala issue kala ai gitu ki receipt mo tengi ya katang ngimdon habakila yo ikut islang ngimdon kanu problem armantangi dang khenra arbenta mo kawe pulo bat kawe hangni te kat kung kucing kenyi ki bangiyo nging santeli ru kompoi mat ki badon ni ikut isla ki babiang bat kita ki babiang kot islaru de tang ki cek edukasi banong kini kinan tribal na ibon ki pamdon what ikini ko organizer kong karikasi mo karikasi institution ka rikasi archery sport institution bangiru in bod dien nang ne shekmat ban ngiboru kucing maham bak phimdei ban kan tho kumtu ban ngiru nakaliang kaseng em lar pi ai kanu ka kiesu ngem salya ban ngir ngin bod dien na dien chungpi khnang bangin syam manu ba in bol hakani kaskam namar hangni ngi I bada ki kror kaskam kadon hangni bat ngi maham ru wat nakaliang ka komen bag nang ne shekmat kade ban penbyang ya kini ki license kaba kini kitir kang tar kiwan ban apply kimde ban penslam ki de ban ai ki kor kisla lada dan kino ki problems ru kade ban amen ni ki rules ki an ki kendon khnang ban pencem ya ki khnang baka revenue kanwan sya ka state